pastor chairman balong ku chairman jongi hagane ka sinot samla jongi balayalam nadu ka jing perkhat kam bat hadu kane ka singi barok ka wei hadu menta nga ai khublai kerpang na ka benta jongi bat ngada ai khublai ru na ka benta ka jing ai ya ka buram na ka benta jonga ka bale se ngampat ju khamyo meno dei tang benta hagane ka janmet ka buram ka bangayo ka bai ai ka long bangadei pastor uba phie hakasi not mi te kata hi ka labiang bangan nai bam ja siteo kata gadai ka wei ka benta ka ba sngau kumen na ka benta jonga tenga ai khublai kerpang ye kinong kit kam baro yakini ki pastor ki balong kum ki kpa ki men ber ki para jonga ki ba phidang ya don hatu kane ga janmit ka benta ban ya ailang ya ka ketiga mon jong phi ha ka bi dei bat ka jingkeren ya kane ka ketin ka jong blai nga ai khublai kerpang ye phi baro ba phidang ya don kat ni ha kane ka janmit ka benta nadu kilong kpa kilong kmi ki samla ki have ki barit bat nga ai khublai lang ye phi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai jongi uji sukres nga ai khublai kerpang ya phi ki samla ki ba philer wai ha kane ka janmit phikop ya gadur jong ki angel ngampat yu angel menu nadu bodang rit tang bang muddur bakilong kumne kum ba philong mo phi tang ka wei ka ba phi pher na ki angel kalong bau bleum sya ya ki angel banwai ndangi lalek mangi mentau yar wai mon sebenang ndangi lalek mangi nang ne ubleum sya su ya ki angel banwai usya be tang ba kin pen phi ya ki thap neng nyin ruai mangi ka wei ke jing khublai ka ba krau ka lech phi kum ka balang sutnga baro ko wei ngala pendep hok ya ka kamram ka ba ma phi kum ka balang phila ben syat ya nga ya kane ka benta ka ba krau ngala yo ka report ru na kitu ki ba ya Shim hang tei ya ka registration ki ong ba ngadei pastor ba poinung kong du hagane ka sinot kadau balai na marba ngawan na ka benta ka burom jong ka balang kani ka balang sutnga ngashim ba kalong ka balang ka bala slemba ka shnong hintai kabangila benai ya ka shnong jong kisim bat shisha ka kup ya kane gadur hadu menta ngampat jupoi menu pastor ya don katne tharai bangadai nanong gendong ngampat jupoi separeng sisin ro ngampat jupoi sisin ro tang bangam da don kam ya kata ka pareng ngalapoi setengah kalabiang kan nem tam su hiru kaying pareng ya kane kaying ka bodon setengah katni ka jingkur khu jong ka balang katni ki para bangai philayo mat ya ka jingkur khu ublai ula ai ya phi katni kala dei sa ka kamram jong phi kum ka balang ayu bapin dang la banle na ka benta ka burom ka jong ublai hakane ka janmit ngayeng hang ni ngakup ru ya ka wei ka kerdan bat kata ka kerdan kalong ka kerdan kup ngadeu kup jong ka hotel ukhiu ja ke la penbiang ditrai
Ukau kila penbiang kitrai ngadai tong nong syet. La penbiang lot nasu tengah. Ukiu ru gila ai muki. Ukau ru gila ai muki. Ngangan syusyet baik entah. Bat ngan sasam muki. Telada jia ba umbang. Tip ngat dau kau plastik. Lada jia ba umbang. Mdai bangat hit manga. Dai ba ai kabalang sutengah. Ki para bangai baik. Kat bangi adon hagane ka janmit. Kani ka subjek ha ka jingshim ka jonga. Kadai ka subjek ka bakrau ga. Ka subjek ka bakrau, ka subjek ka ba. Ngidai ban kwa aru na ka benta jongka. Kani kadai ka subjek ra lamayong ka bapaka kani. Pila bakla la ra lamayong. Kajing syakri bat ka bainong jongka. Mra lamayong kata. Pila bakla ha sekretariat ngin hapsyong kelai. Namar bakadon kajing syakri bat kadon ru ka bainong. POE kata kadai ka por ka bangingim. Kajing syakri jong ka balang. Kajing syakri ka balang bat ka bainong jongka. Ki para bangai baik. Hang ni ngin yoi baki don lai teli ki kentin ki bakrawe. Kawei kalong kajing syakri. Kawei kalong ka balang. Kawei kalong ka bainong. Bat ya kane ka subjek. Kumbai pastor jongi la yatu. La pensyong nong rem. Na ka shiti. Syakolosai. Ka lenong ka balai. Ka dukot ka ba arpulai. Bat ka ba arpusam. La pensyong nong rem nang ta. Banyo ya kani kajing syakri ka balang. Bat ka bainong jongka. Onda haba pila pule. Ya kata ka benta. Kadai ka kam jeng ka kam sam. Nda pila pule kan. Kadai kam jeng kam sam. Pi ka tengah. Topen ko ngu hau tengah. Kadai kata. Nda pi pule. Pi ka tengah. Topen hapo ayala de. Topen ko ngu. To buram yalau. To buram yalau jong tengah. Kata. La pensyong nong rim ya kan ke subjek. Pi ki kan thai mo. Haba ong pi. Ki kan thai. Buram yalau ki tengah. Buram. Shu buram baik. La biang. Ya ka ik nem ik kat ba piman. Tang ba buram. Buram yalau tengah. Bat on dangi pule ter. Kadon ru piu senrang to ik yala ka jong ka tengah. Shu ik bet buram rum buram ngam tu kelare kata. Bat on dangi pule ter ngin syam ru ba ki kmi kikpa kim dai ban penbitar ya kikon pi kikon ru to ko ngu yala ki kmi kikpa. Bat ka ba khaddu batai hang ni syapang ka jinglong ka jong kenrat. Bat ka jinglong ka jong syakri. Ko kenrat. Dale abha ya ki syakri. Ko ki syakri. To datrei nadu kemensim yalau jong ukenrat. Dai hang ta keng bala pensyong nong rem. Ya kane ka subjek ka ba penyo angi. Ka jing syakri ka balang. Bat ka bainong jongka. Ngin yashim menta tang ka wei. Ka ei kani ka shiti. Kani ka shinong kolosai. Ladangin puli hapo jongka. Yakini ki lenong.
ngin siam bahang ni kadon siteng ka jinghi kai syong tenrai jong ka jingai bat siteng na ka siti ka dei pate baki bangai kin bot ya kata ka jinghi kai syong tenrai kinong puli ya ka Bible ki ong ba kani ka siti ka dei ka siti ka babang bahaban pule ngam tip kat nungut bangila ya pule tikna ya kane ka siti bangin yo ya ka jingbang kani ka Kolosai ka dei ka shnong ka balakiu syaprang kadai ka shnong ka basisin kaladai ka jakakai ka bakrau Henry menta hakipor kibalalek kam shemlong shu kum hakapor ka bamendai kala kelalong no kashnong ka balarngat no naka khai naka pateng naka jingyatur jong ki jaj benreu jong ka to kathai la suriem kum ki shnong shane sha jan tian nei ki la bun ki bala long kum ka Kolosai ka wei ga de ga la rembai nei men shua hang tei te la yo lut kat badon menta las dang ban kelah ka Kolosai kalong kumta upol u yathu hakashiti jong u bamau umpat sempoi Kolosai sisin ru upon pat poi Kolosai dei penban kinong Kolosai ki poi sopol upon pat poi sitei ki poi ba penban maki onda haba upol uladon hakayeng bende bat ha katai ka sinong kadon kajing ngau thu haki bangai kawai kalong ki banget ki lasdang ban mani ya ki angel lasdang klet yang terai Jisu lasdang mani ya ki angel kabar kalong kita ki basyong hangtai ki Kristan ki lasdang ban yo mensim thmai mdei kalabamot thmai mdei kalabamot thmai yo mensim thmai kabamot nau mensim ubau trai upa kiyo dawai pat mensim kabamot kiklet no ya utau mensim ubau trai ulapa kiyo ya uwai pat mensim ubat mai daina kata kadau baki don ka jingat ka baklem sabut ai haka jing syakri jong ki yau blai kani kala lam ya suriem bat kine ki sngi ki por ki bangi ngiem haka ne kari khasi yo e ki jong nang ta shu shu kalong ba ha po jong kane kala nong kombang ala ya thu ka batai syapang ka kamram jong ki syakri na kabenta lau jong kenrat kata kadai tang kendiat hakabiyadai bat kane ke siti Kolosai nang ta sakawai kabenta kalong kadon kaktien kabalang kaai kani kabalang ya kabalang laseng nengkong habneng ladangi pule bne ya kaktien ke jong blai ya kabalang la penlong ya kadur jongka nengkong habneng iwei plus iwei kaladai kabalang iwei plus but iwei equal balang bantang iwei mlong balang mo tangi wei mlong balang bamar wei balang la kajong balai kasdang hangtei kadau kalong bahangtei kabaningkong kadon kajingyalang jong lai hawei kabaong
tungin ya tahu ya ubriu haka dur jongi kata gede gedur jong kapalang ukpa ukon bat umensium bakoi kita kilong kedur jong kapalang ka benengkong bakin le ya ka ministry ka benengkong bantau yenga bat yepi hakadur jong ublai nang ta susu kawai kalang menno pat kane kapalang kalasdang hakane kapertai kane kapalang kalawan pau hakane kapertai hakasngi Pentecost nyin namla ban len ni kata hakasngi Pentecost kalawan pau hakadur jong kapalang hakane kapertai bat nadu kata kapor ngilong kumne kum pengilong mentah to kala sedang nadu katai kapor sakawai pat lano kane kapalang kan sakut no ha kapertai kuatip he la yo ya kajing sedang tahap kuatip em ya kajing kot lano kan kot kapalang kan sakut no nakane kapertai habala rong no ya kiriu khoi kata kadai kejingkut yung kapalang dang don balang gula sa ubom nong rawai sudah kapertai don syo lakut ha kajing rong no ya kiriu khoi nakane kapertai kane kapalang laseng ya ka ha umau siang teman mesan menin la keren siapang kapalang namar ngadai keren ya kani ngan hap keren biang laseng ya kani kapalang hano kani ken kadai ke jing ya tai ni hasis sat telak jong kapertai hano laseng ya kapalang ong kaktin ka jong ublay balasen ya kabalang hau mau siang kata pi hadu menta kadon kajinya ngautu ka babakla syapang uneu mau siang don kibas ngautu bau mau siang udai utrai Jisu don kibas ngautu bau mau siang udai Petros kata kadai kegiatan terlai gini gini mangi ngis ngautu balasan ya kapalang hau mau siang bat utau mau siang udai utrai Jisu mdai Petros udai utrai Jisu jongi namara kaktin ka jong ublay ong mau siang ya kibreu ong betang ya ublay nyi bayar wairu ngim juong mau siang ya kibreu nyi ong bay yau lay nyi ong bay yau trai hau mau siang bantai mensim jong awat pintai hu Petros pila seni ayo kabamut utrai Jisu yalam hasenrang mau siang nyalam si Petros kata kadai kabangis ngau tu baya kabalang latei hau mau siang ubalong hi utrai Jisu ubalong utrai jong kabalang tau kata kadai gawai sakawai pat kalong syano udan unong sensyar jong kapalang umodi sa sebang ladai nom to sa se India am habau sensyar ya ke India udai bandon na India Henry utrai jong kapalang uba sensyar ya kapalang udon syano udon sya ka headquarter jong u syabeneng nomor sedang nang tei te sedang nang tei tu dei bandon sate bat syane upa dawai unong trei uban pek yangi bat uta udai umen sim bukoi
Une kan ubayalam yang ini, une ubaptin yang ini, une ubahikai yang ini. Kat hadu bau terai, ula ibet ba unrong no yala kajong kabalang. Kane kabalang, kadai kasang kabarem dor tam hakabertai. Kane kadai kasang kabarem dor tam. Kidon don ki bayatu namar ngaru ngampat da long ngampat da lengrung sekikam le no ngam da tibha. Don ki boong balada pilai rung segitu kiseng pidai ban sain tang baga jingsain galong dakas nam le se tharai tendung dai pin ayu nang ni ba in long khulom sain dakas nam isu kot tang hi jingsain Henry kabalang ti kadai kaseng kabaram dor tam kabertai kadau kalong balasan ya ka lathit ya ka dakas nam ka bokordor kajong utrai Jisu dai halor jong kasnam ka bokordor kajong utrai Jisu ngiyo ya kabalang kumba kalong ta kane kabalang kadai kabaram dor wat lek kai na ka bentai congka kadai ka jingim nga yo puli ya ka we ka jing thok baki riu start na ka we geri ki santes na ka we geri ki lek ban jurip hang tei hapo jong ka maloi kli ha ba ki la pek bnia ha ka tingkap jong ki mau ka don ka we kabalong kum karong kabasau bat ki sayantes kila ngej bagadai kesnam laong ba haba kila ra syakikor kibor syakiri kibakrau jong kapertai haba latas ki syem shisha bagadai kesnam kadai kesnam bat lapen shisha bakata kasnam kadai kasnam kajong terai jongi Yesus Kristus hakapor balasa narpna yu hangta angwe na kisantes kabalengo akalong bakane kasnam kalapalat ya ka ar hajar snam Henry kadang im haduk menta kadang im haduk menta sniu bok bau yo tang kandiat ke ban dau yo bun da don ba sitom da ai snam kadang long kadang im hadu menda kane kasnam ka jong Jisu kadailut kasnam jongi baro ha ka perthai ni im hala ka jong kasnam ukpa da ka we ka jaj snam ka kemi da ka we ka jaj snam teng pang ka kemi kumban yap ai snam kupa kamlong te hab lek wat ki khardai stom em kasnam Jisu te kalong ya bro bat kadai kani kasnam kabalathit bansan ya kabalang hakane ka perthai baro ka wei kata kadai kabalang bat kabalang kadon ar benta kawei kabalang kaberi bat kawei kabalang kabapau kabalang kaberi kadai kajingat kajongi kajing skam jong kajingat jong ki bangai haka kerteng kajong terai Jisu bat kabalang kabapau pade kadai kane kabalang kabadon hakisnong hakithau saudong jong kiri jong kapertai kum kane kabalang sutingha ngiyo i ya kadur jong ka kadai kabalang kabapau kabalang kabapau kidan pun jaja kane kapertai pun jaja Pen yoi hakidong hakilat ki kerteng ki babon jaj ki balang ki babon jaj ki babon kerteng ngagane ka pertai kita ki dei ki balang ki bapau
Henry kani kabalang kabari, kadai kabalang, kaban penskam susu, yakini kibalang kibapau, kibadon ha kapertai. Daya kani kabalang kabari, bau terai jisu, ukam bakadai kanong lek kurim kejonga. Mdai mo ya kapapau. Ladau jisu kam ya kabalang kapapau, bakadai kanong lek kurim jonga, kajing ya syok hakata kesni kapertai ka bengim laksu ban mudur. Mdai mta. Uji sun yang tapi yang ni unong ya kabalang sutnga kane kadai kanong lek kurim jonga ngana laumai ngalarading. Ngalarading. Baleng sukam de sutnga. Ngi pade. Dei ya kabalang kabari. Kajing skam jong kajing ya kajongi. Hakane kapertai ya kabau trai jisu leseng kata keng kadai kanong lek kurim kajong terai jisu. Daya kani kabalang kabau terai jisu ulaya tektin menta laar hajar senam. Ngin hap ya bu pihak record kajing ya tektin kabas lem tam ha kapertai kadai kajing ya tektin jisu buat kabalang. Don sutnga ba penskem hau ar hajar san ya tho u har hajar khat pra don penskem ketin hau November la ya tho au Januari dem nem ta uji su bat kabalang ki la ya tektin la ar hajar snam kempat ya tho adu mentah ngin ap ya kata kesni ke bakrau kane kadai kadur jong kabalang komba nyiya keren nadu kabasdang tongin ken mau bakabalang kabapau hangni komba kalong kawai pakawai kabalang ka sinat ka jongi kawai pakawai kabalang ka pertai to ken mau hangtai hakmat jong kabalang kadai bandon kajing ngau tu kajing tho hapo jong kabalang bat kata kajing tho kadai banlong phimlong ubasniu baphinrung sepo phimlong pat ubabha baphinsa sebar kata kadai ka kam jong kabalang ko paralok phimdai ta ka kam basniu banwan sini wan phi kata kadai ke jingkhot jong kabalang phimlong ubasniu banrung sepo bat phimlong pat ubriu babha baphinsa sebar kata kadai ke kam jong kabalang ngau tenat lada phi perkhat kita kidai kikam jong kane kabalang kabapau nang ta ka kam jong kabalang kabaningkong kadai kajinyalap bat kabaar kadai kajinyarau artli kikam wat penbun kam kabalang tang artli kikam kalebiang ya kabalang kawai kalong ban yalap bat kawai kalong ban yarap lapra piduna tang kawai nakine ar kam dei kabalang kata pakala khim piduna kawai mdei kabalang klain katba klain kano kabalang banyalam lem da kadon ka jingyarap kam dei ke jinsha kane kabalang kabapau kalaroy hakane ka pertai dei namar bakalaroy kilabunru ki jingyale hakamen sim jong kirungai pioi kibalang mentah don bon jat kibalang don kabalang kilaya penksan ala kajong yala ki jong kibalang haga pertai balang Presbyterian penksan ki Katolik ki penksan balang Ublei ki penksan kiwei ki penksan ngikum penksan yala kajong kabalang don bangien nakadau jong kajing Islam karta
Don kabangi penkesan nakadau kajing bun pai. Don kabangi penkesan nakadau jong kajing ka arsin. Don kabangi penkesan na kajing baptis. Don kiba penkesan na kajing her peteng. Dai na kane kadau geng ngiklet ya kajing syakri jong kabalang. Ni suya penkesan. Oh balang jungi kadai ke bahe. Oh kabalang jungi kadai ke bala teman. Oh kabalang jungi ke bala kharzin. Laya lap mit tang ya kita ngiklet bangi dei ban syakri yau terai jisu. Dei na kata kadau kan basami kan ki balang aga perthai. Kabalang ka baim bat kabalang ka bayau. Lagangi pule hakiri jong ka perthai kam tam kiri ki ba persya ya ka jingai belai jongi ki Kristen. Ka jing trai mission jong kita ki ba persya Kristen. Kim trai syu da ka kam ka barim ki la trai da ka batmai. Menengkong tang syu temen basan ubak Stefan la len themau. Len them yu Stefan marwei mi lai phau Stefan. Len them biang da mi riu phau. Ki Kristen penyap ya ki Kristen arngot kimi arspa penyap biang hap sange ya ke mission juki. Mlong wat ki pen benar da ka an sisen bala duai phimat ya ka jingyau. Ki duai baik ki Kristen pin le menta ka don ke mission ke batmai ki la sedang par sengi ki pastor mo la sedang par sa sengi pade kinwan nangi kinongko pastor ngi tenat ya ka jing trai jong phi ka balang da ka jing don jong ka balang ka imlang ka salam ka yo ya ka jing so ngi itenat palan ya ke jing trai sitom jong phi ki pastor itenan nakaliang ke sarkar ngilaya penbet te pastor ban ai honorium ya phi man banai ong pastor em phi ngi kambalang te kilai ong hoi kam snu dei ma pastor ban ai honorium ya man banai te la long kum nong trai perthai ong hi maki tang bangi laya rai ke pastor la ke sarkar baya ki pastor pentit margawai ke Scorpio ong pastor lanu katakan sedang kata kedai di mission kabalang kabayam kabalang kabayau dai na kata kadau bangin ya keren ya kani kabalang kadur jong ka jing syakri jong kabalang hakane ka perthai ka bangi ngiem kane kalong kadap kom ka yinglen ka baper ha ka duriau ba ngin yakut hangta ya ka balang ka jing syakri ka ei kani ka jing syakri kajing syakri kabamot dakamon snauba kajing le kabahok bat sngi bat met ngidai ban syakri ya kakam kata kadai kajing syakri hakakten khasi syakri kakten keno ki ong syakor syakri syakor syakri kadai kato ka syakor kano kabakumno ka syakor ko de kajing syakri kabamot met sngi ngidai ban syakri yakakam hala ujong kenrat syakor tadai trai genta de syakor kadai batrai genta yakut tanyu baje hadu phra phindang trai kendai ru kata kadai syakor yang itu ukwa ban syakri kombau trai Jisu
Ula penpau syaka pertai hakadur kumusyakri. Mdai syakar. La dau Jisu wan syaka pertai kumusyakar. Fitarai kumno kanjia ini. Kanjia kumno. La dau trai Jisu hadu menta long usyakri unkup ya kadur kumusyakar. Ka ai ke banjia ini bangai ke pertai. Don ibahaya ngi sitom duai hau Jisu ong ngadang sim suti menta. Ayu kanjia ini. Ayu kanjia. Lane ka portrait junga kalakon niu beje. Piyo i kata. Syakri met bat ngi dai bandon hajan lau jong kenrat. Kata kadai kajin syakri jong kabalang. Ngi dai bandon hasenda jong lu. Nyim dai ban trai kaya kam. Ban nyim dai ru ban ken kai ya lau jong kenrat. Udon uwe ukna syakri ha kowe gayem. Ong kenrat jong ubadai u officer rang ba wa. Uang pechne la syai ngadon ka kam ko bakrki ba. Medai ban kersiu no yang ngapor san beje. Mela ban kersiu san beje yang ong kena belim lah. Ndala dap sau ken sawan kersiu piang Tinggal lala. Ndala dap sau beje sawan kersiu yang ngan sa kersiu ya pisan. Para bungai bayi. Kajing syakri kan long unta. Kajing syakri utrai Jisu ula penpau syakane ka berdai ya kajing syakri jungu na ka benta jungi. Kom to kumbaulang udan hasnda jungi man la kepor. Kai ka bakibriu ka pertai kidon kam. Utrai Jisu udan hangta. Pila ban mudur. Ukenrat jungi ubawan kop hakadur kumusyakri. Para bengeng don uwei ubom dai naga jinget jungi. Mdai naga jinget jungi. Ula penrem ya wei kena samla. Ya wei kena samla batrai hakayeng jong ula penrem yu. Wong melong Kristan, wong hoy melong Kristan. Habalong Kristan mano balayalam yume. Ong utau kena utrai jonga. Udai ubayalam yanga. Utrai jonga uwan syakri ru nakabenta jongi hakane kabertai. Utau long kenrat jongi bat ulong ru kumu syakri ubawan syakri ini. Ong utau bomdei nakajinget ke jongi wong. Ukenrat jong me ulong unta. Ngadai ubariu spa uriu he uriu han. Ngadon sibun ba ki syakri ya kapertai. Ngam ju syakri dala de. Kakam yeng kitrai maki. Kano kakam kitrai maki. Ngau kenrat ngaladai ban susong haju. Utau kenrat jong me utrai na kabenta jong me. Uang haoi. Kabom la long. Em ong uta usamla uno kenrat ubat reina kabenta lagi jong ki syakri. Udai kenrat ubat hitam yang bat ubala IT met bat mensem na kabenta junge. Uang ngam ngai dalai ru. Hakawai ke singi. Namar bau tau kenrat jung u don khon u badang rit dang rius nam. Ule akum no u laset no yau tau khon hakawe ke kamera. Ya ka sopti ke jung khon pan u pen phong haka pasyor kai. Pensiona dikti untuk kan.
pen phong dak sop ti pen phong di tu pia nang ne ulek beret ha ka we kepung upha hla ya kita kibriu ke baya don hang ta ukon ulayam kilayam kai ha kata kapung wan mare utau pa klem datip don ayu sepo bom hau rengko hau ndalape ya kapasor kai ong khna samla kani gede ke jing e kabakum kani kadai ke jing e jong kun rak juma pidon sibun ke sekri balai pidarung ko mabi ong yarung ko tu sekri kan sipau ngot ang ne kata gede ke tur jong ke sekri kumta dakani kan kanuksa ngikum kabalang ngin kop ya kedur bangin syakri ya laujang utrai met bat menzem met bat sngi kom baula penpau hapo jongi hasyua baun lait no sebenang kata ken kedur jong ke jing syakri kom no pat kabalang kan syakri ya laujang utrai kumno patkan syakri ke balang kau paneng kong tam kabalang bat ki bangai jongka kidei ban sngungu ngidei ban duai neng kong men step syua ban ki ko trai ngi aingu yeme namar bangat don kam ban le mentak kesni mudur para bengen ladau trai jisum ai kam yangi baro sisngi pinai no klem ai kam te suyang beg berenda kum ne bro isni kabasuk ketu kakam kabakhiatam kadai kabom don kam ndai ta nga shem marwai gede gata kakam kabakhiatam gede ge jingbom don kam hap thiet da kador te kam thiet da kador thiet da kador kebaram tongin ayu ningkong yau blai kum kabalang ngi kibangai kibalong kidkhot jongka ban ayu yu kotrai ngi singongu namar habangi lakhi na gajing thea me ai ka kam yangi bangi dai bantrai kata kadai ka kam kabangi ngin syakri yalau jong trai kajing syakri don kat ke jing syakri ha ka perthai pana aktien kat bapi pana em kakam ka bapau ha ka perthai kadai ka bakor dor hasu tengah don ding so andai ju don ding so bakhleu ne don ding so bakhleu ne su tengah don kiti so siang ayo i ne udon tu so siang bahlah ne su tengah thiang du manga don kam dei ke tien kadai ka kam kaya thu kam jam ban ya ke tien phipet phila jau dun tang su khet iwei la kwa khet an ni ki bangai utrai jisu upni ya kabakum kata dai na kata kadau kajing ya lop kajing ya rom kadai ka kamram kajing syukri jong ka balang hakane ka perthai ka bangingi imta kabalang ka jong ublai kadai ban pen kentang khoj na ka benta iya la de ong ka tien ka jong ublai ba ka jing syakri jong ka balang kalong bakan bat ya ka jing long khoj kan bat ya ka jing long kentang kan pen bhabriu ya la de om tang ya ka ba sabar kan kop ya ki janpong ki bale ki bala saj da ka snam pi kata ka de ka kam jong ka balang
Bahkan rikop ya lade, bahkan omdon ke jing thok bria, kan omdon ke jing ran, kan omdon ke jing sti hapo jongka. Kata ke kadai ke kam jongka balang. Utrai Jisu ukwa ya ke bekum kata. Dai na kata kadau kan kapalang kadai ban le ya kita kikam, ban penklan ya lade. Balai ni bam yukpu, balai ni di ya kukuri, kadau galong, kani kadai ke jing bam teimet nak benta kabalang, bantai ya kamat jong kabalang, ni bam yukpu, bat ni di ya kukuri, tat onda ujisu unwan syauno nak benta jongka. Kata kadai kajing sekri jong kabalang. Kawai kalong ko balang lana mengi kum ki bangai ki bala penlong ya kana ka kenhon ka bakrau kana ka bertai tongin trei bat ngin syakri da ka jinglong khoi ha ka men sim jungi ngin trei da ka jinglong khoi ngin trei da ka jinglong khoi ka donut kenang baka balang ka jong ublay kan yar kan im hakane ka bertai mentang berokaj bakwa de gi bohok bentre mdon bakwa de bopom ngapule ki mau for gi nong san hima ngayo i bakia bu ye gitu gi jingpen bena ki kwa baik di gi bohok ngam juo sngo bonong lada don kinong pop ngidon kam yaki kum kinong treyeng ngidon ki bohok baik berokaj wai brio ka wai ka dukan ro upen bena uang tang ki balong kho ja ka mensim tang ki bohok ka donun ngadon kam ya ki bakum kita bangan shene ya ka nega kam khayi jonga ga nega dukan kila apply kita ki bohok khon samla bohok berola apply lot uyo uwe khon samla utau bohok sya uyo mau ulat trei ka kam ulat kemen trai ba uyo ada ubriu ba usania ka kam pisa tengka u iloi ba u ikhoi la syong hadukan di jing di hamto kat bawan thi u ya thu ya ka hok yuan yuei long kemi thit chana tu chana motor de oh bade ibang sipang ilara ilakta ila penha ulong kumne khon chadu chapo ngamot ban simbun kilo ong khna chapo tiu babam khnyang sudah une atang sisni ha kakam une atang sisni kwa ayau bohok baun keren pop kata kadai jingdon kam kini sini kom kabalang ngis ngau thu ya kata ka benta ka bangin syakri kom kabalang ka bangin yo ya ka bainong POE para bengai batsa kawai kalong bangin syakri kum kabalang kawai kalong bangin ya kersyan kat kabala met bat mensiam haka jingker khu ka jong ublai bangin la ru ban ai syakakam ka jong ublai balang sutnga pidang duna ka ne mduna syu em ge dang duna ka pin pen pernai biang ya kaying mani palat nang ne tumnut pe chu de ndu na chu de ne phila biang na dong cheda la biang na dong cheda sakawe kalong bangin le na ka benta ka balang bakan le ya commission ka bakrau ka na ka bertai bangin ai keloj syaka kam jong ka sinot ngin ai keloj syaka kam ka jong ublai habaro ki benta ban pen im ya ki mensim ki bokordor ndai tang hasutnga syakeleng jong ka caka
hakan negeri ke baik ke jong kawai kalong kami na ying mane kala sngap bahaya ka jingya thu khana jong wei postor syong khop tang shuwai ka jingya seng kaya lamlang bot khulung badang khandai snam ukhon jong ka tang shumaryami na ying mane kala thnum yu postor tang bom thnum mar khmat ke yu postor kam ong ke yu postor be kam ong ta ka thnum hau khon có ông hậu khôn sụt thai tăng cả sòng klem yo jing bam ai nâu tu pastor berkat hadu kata nga song na du wasdang hadu bakut nga klem yo jing bam ai ông khôn jing bam ai jing ayu si tengka phin kwa jing bam bang banjin da phila ai si po ka jing bam kala long da kumwai man ndai para pengai si tengka ai bakan bang ka jing keren long sam kata kadai ka jing syakri jong ka balang kita khot ki badon hapa jong ka ngin snau tho bau trai jisu ulawan ban syakri ini ayu bingin ai kacing syakri na kabenta jong kawai ki para bangai baik kalong bangin syakri yalau jang utrai kum kabalang da kajing bom arsap akan menzem ngin syakri ya utrai kabalang om ya kaba ngin don kajing yashun paralok hi halaka jong kabalang kabengilong kum ka kenun ka jong ublai hakane ka perthai bon to phi minta haka balang ka jongi ki bor jong ka perthai kelas dang ban yorong apa jong ka jing snau hangamai ka jing snau longkhoj ka jing snau start ka jing snau nang kala sinsyar yikit khot jong ka balang langi dai ke babej langi dai ke start langi dai ke bedok langi dai ke reus pa ki bor jong ka perthai ki sedang ban yorong hakadok non ke jong keli ala de ka ai ke jing syakri jong balang ngalaya thu sisin ong wei riustan haka balang sim ya laki jong ki sim pre barok sipau ngin sim ya kadur jong kajing imbreu haka petai barok sipau ong tau breu bakine ki sipau ki sim pre akti haka wei kesngi ki yakwa banong nong yalam barok kumni teh ki yakwa long nong yalam uti kemi ubas ngat rembum kumni ukwa bangan yalam bangai kini haka lengkot haka sengai kane kongan yalam banga kane kong banga kini ru kiong banga manu banrai hablek nong bishar hablek nong bishar kila ya ujor maju ong kane nong bishar bae sim se na kajing sangat haki barai kho ngan pendem lakum no dei ma kapa pher nakini baro kaniru lagani ngaru kabom kai nong bisa klem manga unong hikai mla le ye un kedau daga ye u e bajo bi ngam kai mangaru ngam kai ong kene kan khamha ba shim la karenyang kat manga ngan sa sensyar hai boy iya kata kaniru ka bongkai klem manga
ya thu kinong ya tho samla kin pendeng sati hang no hang non pendeng sati ha kejan kan ni sa sini boj bukli ong kum noi ni inong kum noi ni bukli ibarat marwei ibarai kho marwei balungkot marwei wat lahirit idon lagani yang haba nyiduai syaublai dei manga kabacantam syakaduan kejong play dem dei kumni jan mano bejan ijan du ini kane kadai kedur kom ki bangai ya kane ka perthai badai kane ken kedur ka bawanra ya ka kenrum ha ka balang ka jong ulai dai na kata kadau kom kita kidkhot ki baim ha ka balang ka jong ulai ngela dai ban pusan ban perkhat ya ka minta bat ya ka jingjam kecat ka baar ka jomi dai tang ya ka minta bai petru ya ka jingjam kecat ka baar phiru kumjo kum ba ka balang hasutnga ka balang ka ba ulai ula kerku pet ya ka jingjam kecat ka baar ka jomi ya ba ki bor jong ka pertai kitrei yang ngi kum ka kenun ka baim ka balong ka sakhi ka ba kraudam ha ka ne ka pertai Shua bangin syakri ya lau jang utrai bangin le ya kikam ha ka ne ka pertai ngidai ban perkhat bat ngidai ban pusan ban dayet ya ka sedien bat ya ka syakman ka bangidang dai banja sisen hasurok ka jing ya lumbriu ko bom kaishu ha ka we surok ba go bakilian lum kita gibril ula yap ha kata ka jing lum slow ka jing perta jong gipaj ba ula yap ubapli to bapli udai wei samla ulam lengkot artan paj ba kile sop kat ni te balengkot bapli te usua ngau tang ya kalayap tip ka kalayap pek nang nurum laj jaka nang nurum laj jaka sen buj mu thau da ko galat u lej biang chete sejrong lum wan mare nang te bat kayam bat kalanyar pelaj ito ibayap idei pajonga paj ba phi kum ne bet kin baro pelaj ubabun paj ba tip ji ayu setai pelaj yau tau kena upoi top hau tau bayap ndau lapoi hangta ndau lapei dei ubriu dei kulai udai kulai ipa jongai bayap para bangai pe habangile ya kanu ka pertai to ngindas ngau tho ya lade shano kan yalam ya bakalong ka jing rkhibeng hakane ka pertai ke bangi ngikop ya kadur kum kapalang ka jong ublai handrai ka eiken ka jing syakri ka bangila aban ai na ka benta jong u hakane ka pertai kata kadai ka jing syakri ka jing syakri ka jongi yalau jong utrai ka bangin syakri nadu kamet nadu ka mensim ka jongi namar ka jing syakri ka don ka jing yaso bat lau jong kenran don ka jing yaso ka bacan para bangai bayet kadai bandon ngin ngau tu baka jing syakri ka jongi kan don ke jing yaso balau jong trai don kapor kabangi ki bangai ngi klem yaso syuru ni dang hem ha ke jing syakri ha ka balang
Ngasih sien ngalayo amat basyong kali gawe ke jip mensua kadukut katayar jan yayap jan du keren su tengah ni kadukut katayar fi tam da speed banda dai ba speed tingile ayap sya kadukut katayar tang su dukut thui katayar kadang rengko ya gayeng gibreu tu kastet makaya katu ke basa hakali surung ko baik nalum katu ke hakali lele jai katu te phin yo I hakabakadu habalade yo nu bae kaklon kram bat kam la kishu don ye kin khodu ngilong kumta kajing ya dai badu blai kam don shu henrei I kumbangilong kibar riu blai ha kajing em jong tang sia kendo ha kajing syakri jong ya kajing ni kelon kram ngim la shu ban khi naka ai bangin long kumuwei khna ha gawei madan football por jan mit ke betum o hadu kata-kata udon tang marwai upun ki tang ikti wan la buwe rong ba wong mele ayu to wong apun her kot kudi shano ta kot kudi shano gadan minta ong khna wat ngau trai ngam yo I ngau trai lu ngam yoi kadon cheno ong tau rang ba haba mem yoi ngaru ngam yoi tapau ba kapot kudi jong me kala de hap chakandau la lam ong khna kam hap chakandau ong rang ba nang no metep ba kam pat hap chakandau ong khna iksai dang sai dang habai dang kapau bidang don sete selor ni dei ban suhu ban don biting so bat utrai tisu kata kadai kajing syakri jong kabalang hakane kaperthai na ka benta ban pen krau ya ganam bat ya ka bulong jong para bengai sakawai ka benta kalong kabainong kabangin yo kaeken kata kabainong kabangin yo tetep ba kabainong kam dei tang ya ka baba ka dei ya ka basniu kum jo ne kabainong tang ya ka baba sudah da phile shem jot kum no ka perthai riu da kai ba shem jot ya la de ka perthai bun ki ong ulayo ya ka bainong ulayo ya ka bainong kam dei setia tang na ka benta ka jingba henrei ka dei na ka benta jong ka jing sniu ru ha ka jing im ha ka ne ka perthai kli ya la de ko ki para bangai baik kum ka balang ka eiken ka jaj bainong ka bangingin yo hakata ka sngi ka bakhadu ka eingin yo bangi yo da ka bom ya deidur bat ka ei ka bangi kwa kum bangalo ong menne ngin ya ra la moyong ya kata hakmat jong blai bangi yo ya ka bainong ka bangi ngim khmi lenti bangi dei ban yo kom kabalang bat kit khot kibadon hapo jongka kita kibala syakri ba bat kibala le ya kamon ka jong kenrat kin yo pdiang ya ka bainong ka bom jukut bat ka bainong ka bomput kom bala ong temen basan menin ki nyau teli ki balang haka kitab jing penpau ka pen syai kedar ya ka bainong jong ki balang baki de banjo nyau teli ngidon katne ki balang aga perthai nginem la laj ya ki jinglong jong ki ne ki nyau teli phin hap jit ka we ne ki
Kai ke jing syakri. Palong kabalai no ya ke jing ke banungkong. Palong kabapdiang ya ke jing ikai jong ke Jezebel. Palong kabalari kop ya lade. Lane palong kata kaba shit luem kaba kriat luem ngan saprino ayo pa nyau kidur jong kabalang kawai naki nginem lak lai hakane ka pertai ni haban jet haka jing syakri ke jongi kenang bengin yo ya ka painong ka babon jukon habangila traidap yala ka jong ka kam kom kabalang pikirungai hangne kabalang sutinga haba pila kentat yakine ki ai baro ki jing ngau jong ka pertai pila kmet yala ki jong ki khmat bat pila syakri hok yala jong utrai kum kabalang haka bakhat du hi un pediang ya kabalang haka kti ka jong u bat untan ya ka kum kanong wan kurim bat dei hakata kapor on kentiu kurim bat ukhon lang brot jong blai bat dei hang taro bakan yo ya kapan sengat kan syang ro hakakti ka jong utrai jisu bat hang ta keng kan yo ban ya khawai met lem padu Bada jo kaporo kan yo abenta nakiso ban nakisla jong uding jong kajingem uding jong kajingem pen kre na ka benta ka bainong jong ka banang pen kre ya ka bainong jong banang ndai ya ka bainong jong no shule da ka te ka im bol adam kila ya kai yo uding kajingem ka ba mot pen kre be bagian yo ban ya bam hakata kapor naudeng jong ka jingem hakata ka jing khawai kentiu kurim jong khon lang brot jong lai but onda habangila traidap ya kane ka kam ka jing yele jongi kalawai ka jing trai sitom jongi kalawai jiunom kan yo ban syong bat lau jong trai bat hang ta kan long ka jing kemen ba bat hang ta keng kan wai ya kata ka jing wai hei kilok khomi kalama kat no kalong ka besngau bang bat dei hang taru ka beneng bat ka kendau bat ki angel ru kin ong amen naga benta ka puram ka jong blai amen. Mengenai baru wilayah Syashwarna yang jingkren dan dipasar lupa. Sisa dipasar lupa dan kesap kebakaran. Dari snap di jinya tu kana lengkap jadi kita illustration di AI. Kadai bagi jingmut kada tahu yang jingmut jom kadai kesap. Nangai kejikren hakani kedur kene kurupam kari kayarap yang ini kinong sengap ban sengap tu syai lele ban kan mau sa ya kene kesab ya kajin syakri kebalang bat kabainong juga kulai sibun betul kene kehubungan tapi dapat sengap dan kami lambang ini sahaja. Komplain untuk ku ya pi, but unang